kalong ke ba ai men sem na ka benta ki kon swet ki kon rangli kon juki ha ka ba menta ka sngi ka khat lai tri kun nai wing arajar arpuwe Nagalianga Hill State People Democratic Party Youth Wing Maukurwat kilami pat ba ban penchna ya ka yeng ban sa ki kon swet Hashnong Maupon Maukau Southwest Kas Hills District Habakren Nagaliang Uskatri ka HSPDP Youth Wing u 11 san wanyang ulaong bakani ka longtang ka dak ka berin bakum ka Youth Wing kalala ban ajing arab nagabenta ki kon swet ai balang bakani ka jinga rap bat no senyang ban penchna ya ka yeng kan long ka jinga da na uslap bat kal air ong u secretary ha ka ju ka por ula ai ka jingkur ku kerdo na ka benta ka yeng ka sem na du i mei e bat ki kon swet bakin nang yo ya kamet ka bakoi ka bakia ba u ble unang ker ku ya ki nang ni shakmat semua nakabangka sama nakakawat nakabangka sama nakabangka ini dapat isna kuberikan pertemuan. Nakaliang jongi kum ka HSPDP Youth Wing. Nakaliang jongi ngiwan hang ni po snong morpor markel. But kandai kasni nam ta jongi kebenlong bangi yo banya kendo ya kani kalong ying hang po morpor markel. Ada jinor kat jongi mi e ni. But ka jing temu ka jongi ya ka bangi wan hang ni kalong ba. Nakaliang jong ka Youth Wing ka jongi ka HSPDP. Ya kabang idon ya kata jing temu ka jing i ka jongi ya kum mungkin ki long yeng ya kabaki kendo ya kini ya kijing ya kijing kerdo ha kayo kakot ngalaban ong kam tamro ka kayo kapor bagi long ki konswet tena kaliang ka jongi ngiwan hang ni na kamta ka daw ya kabangin yo ban ya ai ka ketika mon ketika dia na kabanta ya kabangin yo ban ya senyang lam lani ban kener lem ki ketika jongi ya kabangin yo ban ya pensna ya i wala ilong idak ibarit na kabanta ban yo ban pensna yin nam ta ini ki konswet kidon langut ki konswet harangkat ka jingpet ka jongi media tina kaliang ka jongi idak pada ka jing sungo ngajing sungo ublay ya kaba ula penga yangi ya kabangin yo wan hune pada kejuk kapor ya kabangin ai ya kata ka jing ya kata ka jing ai ka jongi kum ka jing trimon sobha ka jongi na kabanta ban ya pet ya kabahai kamiat na kabanta kini ki konswet ya kabangin yo ban lai kat lai bor ibarit jongi te kum na kaliang ka jongi kum ka di HSPDP Youth Wing ngiwan hang ne da kata ka jing temu ka jongi bangin ya pai kmat lam syakum kini ki longyeng ke bekendo ya kum kini ki jing aga jing ka jongi walangim ngimla langim don kanono ka kabor kaba nginle lani bangin tre da kabaham da kabahe tre kum idak ibarit di jongi lai ilong isinong rem ibarit ro tre kum kadak ka jongi ya bangin ai syaki kalong da kamensem ka jongi bangi pai hikmat ke jongi bangin pet ngimla ban syak ngimla ban sengap kam dalai di hane kapor mata ngiwan hang ni da kaban banginnya sedang ya ka banginnya terai da ka bormet ke jongi ban ngikmil tiru bah hakini isngi kibanwan kan ni kalong yeng kan yo ya kata yeng kaban yada na uslap ke air pria bat ka kriat bat terter di nakring ke jongi kum kapar hi berkawai ila sim da kawai ka jingmut bat kawai ka jing temuhi da ka mensim bangini terai lang bangini pet ya ka kya ka